ke All India Radio Shillong ke khubor ban pulia phi de meri nong ganti walang. Kimat ki bakong san jong ke khubor menta ka stem. Kentu Menteri Rang Bado Karim Narendra Modi ban pengklan shishu ikibut terekam ha ka jingkan show bat jing penmi marbam. Beliau sembut Menteri Rang Ba ka Sarkar Meghalaya ba Preston Tensong ya ka workshop ka basisi halor ka jing pen kelut ya ki jaka sor ka balong kerpang na ka benta ka sor Shillong. Yaki kirung ke school primary hi basya thongkam shipor da ka jingsya thangan Hamadan Malki. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi ong baka India jang ka spasnem ka baar huai ka dan kam ban pen khlan yaki but rekam ha ka jingkan show ba jingpen mi marbam kat ban nang khlan ka rep karyang. Ong bakan jindra long ka bakham ha lada la le e kani ka kam na do arpho la ni lai phos ne manchwa. Haba jingkran ha ka webinar halor ki lat rekam bala thmu ban pentre ha ka kam rep kam riang ha uni usne mong tengka ba menta umodi uang ba menta ka long ka badan kam ban penle jingmot kham ha halor ka jingpen mi marbam ha man la ka thop jong ka rep ka riang ka bakan thop ru ye ki jhur ki so bar ki dokha uang baladon kam man bu ye ki jaka kan show marrep hajan shnong na jong ban kham suk ki nong rep kajing ai dawai penyada na kajing pang COVID-19 na kabenta ki temen badi ki nong snong ki badon ki we jing pang ki bakham sir bad ki bala pelat sau pusan snem karta kala sedang naduk menin kasingi hakeleng keri India lasdang ya ka da kajing pendong kerteng shwa ki brio ha www.cowin.gov.in Kibriu kila ban yo e katika dawai hadien ba kila dap ai kerteng shwa ha ka portal Cowin 2.0 lani link ba kiwi kilat kum ka arogya setu. An IA ya katika dawai injek hashpo hajar teli ki hospital sarkar but an boru ya ka ha ki hospital private ha ka badan ka ban siu pisana ladi. Ka sarkar ka ai jingbi ban bo dot am palat ya ka arspa san pho tingka shi injek. Katanat ka bakhmi ka kot ka khya kala ai jingnai lut ki sarkar jilla bakila ban pen ko bor ya baro ki hospital private bakin ai ya ka te dawai da na ka COVID-19 Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi min ka siula shim ka dawai da na ka jingpang COVID-19 ha Aims New Delhi Haka karwa khubor jong Modi ula kentu ki to baro ki badai ban yo ya ka te dawai tika bakin pediang klem dan jing artatin Uong bakan long ka aka ka bansa kan mau kumnu ki doktor bagi start shampang ki da trepen stat ban yakun ya ka klam COVID-19 hashit lo perthai Modi ula omru banginya trelang ban penong ya keri India ka balat na ka COVID-19 Usembot Menteri Rang Ba ka Sarkar Meghalaya ba Preston Tensong menin ka siula play ka program IG hikai ba jing selok ni ka workshop ka basisngi halor ka jing pen kelut ya ki jaka sor ka balong kerpang na ka benta ka sor Shillong ya ka program la penong ha convention center ha Shillong ka jing thmu ka pakong san ka long banyak kren pen kre ya ka plan trekam halor ki jing ai jing mot na ki nong puli wat banya ka Meghalaya Infrastructure Development and Finance Corporation Limited MIDFC but ka Project Management Unit PMU jong ka Meghalaya Integrated Transport Project MITP ka badai ka project trekam bala kersan pisada ka World Bank ya ka kamwat banya la IT ha ka jingkhmi jong ka Dalberg haba kiran ha ka te ka jingalang wa Preston Tensong ula penpau ka jingkermen baling ba ka jing wat banya ba jing ai jing mut jong ka Dalberg an selak man weng ya ka jing e khap nya ka sor Shillong Uang baka jing ai jing mot ban bo iki kali kabel ha sor Shillong kalong ka basngo ya hab ha na marba ka jinjar palat ban yo iki jaka ban penhe surok kali lani ban te ki flyover na ka jing trekam jong ka an ka bayade bat ka jinglong try jaka puta ha kani ka jela ubatin song lo menjeru ya ka jing ai jing mot bo kham bon ki bus ki ban kit iki khna school berkunjuru iki bus ki ban kit ya ki nonglet nongwan Kani ko khubor ka wan chapi nak All India Radio Shillong. Lai tali ki jing belian bangi baro ngi de ban bot perkhing banyada bat ban lai na ki jing pang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jing dakmut bat shentur. Penjinga iway na iway pan. Habay dan lang hajo. Side bhai ki kiti bat batab hai ka khmat bat le e kita bonsin. Tungi ni tre lang banile persya ya ki jing pang COVID-19. Kani gari ka All India Radio Shillong ka bawan lam shapi ka khubor
Ha Assam kinungilam kaseng BJP ba ka Assam Gana Parishad kila penlong ya kajingilang ka Badankam ha Guwahati. Buon nikirang ba nungilam kaseng BJP ki bakentup yo Presiden ke BJP ha Assam Ranjit Kumar Das, u Menteri rang ba Sarbanand Sonowal, baru Presiden jang ka Assam Gana Parishad Atul Bora kila donlang ha kate kajingilang minhnin kesengi. Layo jingtip ba kajingya bah syuki bat kiwe-kiwe ki kam kila long ki mat ekren ki bakongsan minhnin kesengi hapading ki nungilam ke BJP bat ke AGP. Kila shimya karai bakinya kunnang hakani ki election jit nong mikmat thamai syaka ying darbar thawan jang ka Assam. Hakawai bat ka khubor ka Priyanka Gandhi ka badai ka General Secretary jang ka Seng Congress kala poi ha Assam ka jingwan ka ba arsengi jang ka syaka jela Assam. Minhnin kesengi kala let banya shimta ha ki program ki prepare jang ka Seng Congress ha Lakhimpur District. U Chief Electoral Officer Nitin Khare ula khot jingelangi ki nong mikmat jang ki Seng Sang perthai prepare ha Guwahati banyak keren halor ka mat jing penut pensep election. Ha kawai berka khubor ka Priyanka Gandhi kala elam ban yeng persya halor ka jing bam yo kam yo jam hakeleng ka Assam. Ya katai ka mat bala pli da ka Priyanka Gandhi an sa peteng ye khun da ka Seng Congress hakeleng ka jela Assam. Kinong hike school lower primary basya thungkam shipor da ka Sarkar Meghalaya hapo ka lama jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association kilas dang manyaki da ka jing sya thangan Hamadan Malki namar ka jing sngos ir yo sya be kam no bakim shimna la ban pendep ya ka Meghalaya Teacher Eligibility Test MTET. Hakate ka jingeki kinong hikai kila ra ki plakat bagi poster ki papen pau ya ka jingbam sngo kanat jongki halor ki jingthu jong ka Sarkar ban weng yaki na ka kam syakri hadian bakila treshitom la bon snem. Kita kini hikai ki biaki kile thuru ba kimshim na yo tulop nadu kata yo ka ba ar jong no pra ar hajar arpho na marba ka Sarkar ka don jingthu ban thungkam no da ki to ki bla pendep ya ka MTET. Habai kiran bikinong pathai kubor kinong hikai ki ong baka kamjumki kala shongs ir menta namar baka Sarkar kala dep shimru ya ka personal interview ya baro ki bala pas MTET. Ki ong ru ba kila poi ha ka bakim ban wat kam thamai menta namar bun ki kila palat ya kerta tep kam thamai. Kajingyo jingkot jinginong pang COVID-19 ha India kala kot khandai punyo poi not nyo na kashispa. Minhnin kesengi palat khatwai hajar ngot ki briu ki lalat nyok nyang jingpang. Haba khen ki lom lang baro ki bala kwat na ka COVID-19 he India ki long palat shiklur hinyo lak ngot ong ka khubor na ka tanat ka bakhmi e ka kwat ki khya. Ki badang dan nyok nyang jingpang mentah kri India ki don kumbashilak hendriu phupra hajar ngot. Da ka jing thmu ban rat ding khong ya ka jing por jang ka COVID-19 bar kum shibenta banya dala pa ya ka jing ko jing khya hari bhai district an beteng biang ya ka jing aida waya da na ka jing pang COVID-19 ha ka thi ka district. Habai kiran beginang pathai khubor ka district magistrate ribhoi district ikong RM kurba ilay thu balas dang ya ka jing aida waya da na ka COVID-19 hari bhoi district na du minhnin ka sngi. Lapan kerpang ban aishwa ya ketika dawai na kabenta kitu ki syakri ki batre ha ki kam ki bakongsan ki bakan thopru ki syakri jong ka kot yakya. Nalor kata kan nongru na kabenta baro ki brio ki bala palat ndru posnem kerta bad ki wei ki badon jing shitam lupa ha kamet jongki bad ki bala kenjo kerta hapadeng saupusan hadu san phukandai snem. Hame zoram lapli ya baro ki school ndu class 5 hadu class 8 ya ki college ki school ba bar ki wei ki jaka aijing kai nadu minhnin kesengi lakhang ya baro ki jaka aijing kai ha Mizoram khatwai benai namar jong ka khlam COVID-19 ka Sarkar jila kala batha ya baro ki nong punya school but college banda thaujing shit shwa ya baro ha shwa bandung shaplau bad ha ga juko por banda bo perkheng ya baro ki kindon trekam ki bayade ba ka jingada na ka jing saprang jong ka jingpang COVID-19 wala kata ka Sarkar Mizoram kampat ai jing bed and play school na ka bantaki kena primary na marba kidang donkam ya ka jing pikir ka bakham banya katu gani ka khubor kala kot bakala wanchpi na ka All India Radio Shillong sngobhaban apat manta se ka program ka banbot